Ubat Tita Starwal Khan, Chief Executive Member Kakas Hills Autonomous District Council, ulabot jingkali ya kasenjok kinong de jingde harut surak, bat linti yak kejat kabala tip kum kamigalaya, Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, baka kwa banyada yano, layak ibana bar ni yakibriu lajang. Kani ka jingbo jingkali ubat Tita Starwal Khan kala long halor ka jingyo apriang jung uya ka jingthot nakateka association kabala ong baka KHADC kala penken ya ka hukum yeng kasari da ka bakendang yaki nongsong de jingde yaki rut surak bat lenti yat kejat ha ka arpau tere uya yong arja arpulai hatem yo maulong yodo ubat Tita Starwal ulaong baka council kala ban kendang yaki bakhayi claim trading license laki shong de jingde halenti yat kejat ni harut surak lani haki dukan ru kumju Long bangayo ewe ke city menne na kani ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kani ka kedau yaki hawkers generally ngamtip ki mut yanu tambah ki basan yang ni kideki paradok persnam jangi we kong shani thaba we kong violent pertu ha yong ba ngapen kenya ka court order ba ngilit kendang yaki basyong madan na ko aban pensyai hang ni yakini ka seng daga baburom nakaliang ka jungi ka council ka jinglet jungi ngim ong banlit kendang yaki basyong madan ngimlet ban evik yaki basyong madan nrengilet evik ya ki briu ki bomdan license la ki syong hamadan ne ki syong hadukan ya ka jingsyong madan ka council kamdan bor bantu kelar kani ka district administration ya ka tangi sutu takadang kwa ban pensyai gini dak ba syai la kani ka seng ka kwa ban yada ya ki breu ki banabar ne ka kwa ban yada ki breu lojong ka kwa ban bu kata ka jingkeli di kwa ban yada ya no balai ki kita ya ki ladangi ka district council ka penenkam ya kani ka an ka bangidon bagi bar jala la ki syong hamadan ki syong dukan kimla ban khayi claim ka trading license te kata ka bang keren syai kidi ban suktu kata nga khamlet mangi ban kendang gi nong syong madan gi bade gi pardo snam la jong lengi ngi ong ba ki ba syong madan ki bade ki bar jala ki bomdan ni trading license kimla ban khayi hang ni kata di ka kamram ka bangi ngi le tengah so ba kani ka jingtho chungki ka long on call kamdan nong rem ba kamdan jinga dei ei ru bat kata ka court order ka baki ki yo mo ka court order khamong ta ya syong kat bamwan ya le be an ka bamwan khamong ta we have comply ya ka ai ka an ka bangi ngi dot